Kani kedai ke Akashvani Shillong ke khubor ban puli di kesani jana. Kimat kong san jo ke khubor. Lengba ke prasad skim on kentiu ke sarkar India iki jakal enyam ki badan hakleng jongkari na ki jat nyam beper. La pliru ye kani ke skim ha Meghalaya. Ya chaprang da ke bating ki kampelat ye ki sa puingut ki dong bela ki bela sakut hapo ka Silkiara tunnel ke bela tua. Ka sarkar Meghalaya bagi nong tre asa kila poi sa kajing sutu jingmut halor kajing dawapan ki tulap ye kinong tre asa ong ka menteri ketenat ka koi kia ka kong amprin lingdo. Bat Shimti ka Mariama Thomas kum ka Chief Postmaster General joko North East Postal Circle. Ki khubor ki babnya. Ya ka scheme Pilgrimage Rejuvenation and Spiritual Augmentation Drive ka balatip kum ka prasad scheme. Nakabenta ke jela Meghalaya la plibat pelat ba ha ke International Tourism Mart ke bakatway nakabenta ban penbiang ye jingdon kam jong ki pat ringet ha ka balang Presbyterian nong Saulia ha Shakti Pith Nartiang ha ka Pung Ajnar bat ha ka Charantala Kali Temple ya ke International Tourism Mart la pli ha ka arpoitrek menta unai wing ha pedeng ki jinglek men ki babunjan ha ka nong ba Shillong da Menteri kena katna tourism joko sarkar India Usripat Yeso Nayak ha ka jidan rangkat lang Menteri rang ba ka jela Konrad ki sangma lengba ka prasad scheme ka sarkar kelamang pisa ars pa san pundri point sausan klur tengka nak benta ban pentre ye pratli project ki bede bat ki kam kentiu bat penbhai ye ki jakal le niam ki bakham kerpang ha ka than ste lam mingi Kathong jong ka prasad scheme kalong ban penbit penbiang ye ki jing sna jing te ha ki jaka le niam ki badan ha keleng keri India khnang bakin longru ki jaka ki be itnat bat ki basotnat ban let kabala ru ban kentiu ye ka kam chungok kai perthei ki kam pelat ki ya chaprang da ka bating ha ka ba la shimlut ye kilat lenti kat bala na ka bentaban yo sei bat pelat ye ki sa wingut kinong bala ki bala sakut hapo kasil kiara tunnel ka bala tua ha Uttar Khasi district jong ka Uttarakhand ha ka ba na ka liang sarkar India ru kalakmi binia bat peniat minot ye kilat ai jingeram bat kilat pelat ki badan kambaro Menteri rang ba do Narendra Modi sa sisian pat ulai keren ba Menteri rang ba ka Uttarakhand Pushkar Singh Dhani lengba ka phone hnen ka sngi banyo ajing tip benia ahlor kilat ai jing rap ki bela pentri kam na ka benta kinong bela ki bela ngat hak apot jong ka jing sha set kut ha ka jing tua khando ka ba ha Silkiara tunnel batru ahlor ki sin jam bela sim na ka benta ban yo penmi pat yaki na ka te krem ha ka khubor ka bede ba ka jing ya chaprang jong ka thma ha Israel nakaliang ka dorbar cabinet jokuri Israel kala ajing menjur halor ka jing sangi Asia ka basausngi da ka jing ikut bat ka kunhun Hamas ba hakite kisngi kandon ka jing sangi ka basipor ya ka thma ha Gaza kumsi benta na ka soskular ka jing ikut ka long ba da ka jing sangi therkuli nakaliang ka Israel ka kunhun Hamas kadiban pelat ya san pongut na pedengki arspa saw pongut kinong Israel kiba kalara bor sa Gaza Susu nakaliang ke sarkar Israel kalau ong ba kan penjelan su ya ke jing sange Asia da sisngi na ka benta ke jing penpai ka Hamas ya man ki shiphongut kinong Israel ki bakala rabor ka jing pelat ya kinong Israel bala sa rabor lakmi lenti bakan sedang nadu menta ka sngi nakaliang kari Israel kala menjeru ban ailat ya ke jing penpai ya ke umpnyang bat shibun ki mar ai jing yaram ya ki lanat thma ha Gaza ki nong tre asa ki badawai ke jing penkiu bai nong na ka sarkar jala kila penong jingelang bat ke menteri ke tenat ka koi ke khia ka jala ka kong amprin lengdo halor ki jing dawa ki jong ki habayethu ai kinong pathai khubor ka menteri kala ong ba baro aliang mamla kila poisa ke jing suthu jingmut halor ki te ki jing dawa ki bela bu akhmat ka sarkar da kinong tre asa
Laban pun kan mau ba kinong tre asa kila penlong ki jingi ki mentala bun sngi ban yo pediang ye ke jubab kepada ka jing tho na ka sarkar halor ki rai ki baklasim ha ka bede bat ka tulop ka jongki kani ko kubor ka wan shapi na ka Akashvani Shillong ka Mariama Thomas kala simti kum ka hedu jong ka tanat yeng dak jong ka thang stay lam mingi kata kum ka Chief Postmaster General Northeast Postal Circle ka bakun thop ya 1,000 spa new prat ligi yeng dak ki bedan ha keleng ka jala Meghalaya Arunachal Pradesh Tripura Manipur Mizoram bat Nagaland ka ba ka headquarter ka de ha kanong ba Shillong ka Mariama Thomas kadai ka officer ka bala pendep ya ka Indian Postal Service house nam kha khandai spa khandai pusau bat kala don ka jing tibet ka bashika de ha ka kam lengba ki jing trei ki jongka ha bun ki jila kari ki bakanthop ya ka Karnataka Kerala Telangana Maharashtra Tamil Nadu bat Goa ka sarkar Meghalaya kalaban khangno e jing ti mau ti siap ha ki jaka ki bedan marjan bat ka wa kadat halat kor ka balong ka telong jong ka umken water supply scheme ka basam bam di ya ka South Shillong kanang ban shimi ka sin jam ban ya da bat sumar tangkai ki telong bat ki jaka ki baker tawer ye ki telong da ka jingi trelang bat ki tinat ki bade kimi menteri rang ba Conrad ke sangma ula penong jingi lang bat kinong mi khmat na kitna trekam joko sarkar ki bede bat kani kebenta ki bakun thop ya katnat forestry ka bade khmi ki khlau katnat PHE ka bakmi ka kam sam bam di bat katnat water resources da ka jing sim khia ha ka roi ka man bat ka bet ka biang ya baro da ka ba penti kena ba baro ki sinong ki thau bat man iwe piwe na kinong song ki yo ki jing mentoy na ki scheme penroi belamang da sarkar la penlong ya kelempung ai jing sumar na ka benta ki pat ba kata ka health for all medical camp ka balong sibenta na ka Vikshit Bharat Sankalp Yatra ka ba pentre kam ha kelengkari ha ka ba ki pat ba ki laban yo ye ki jing sakri ki bakenthop ya ka jing yo ya ka Ayushman card bat ka jing kmi de ki doktor ye ki jing pang ba pher kum ka jing pang TB ka jing pang sickle cell ka jing pang sini ne diabetes bat ka jing pang BP ne hypertension ya ka bakum ka te kelempung ai jing sumar ye ki pat ba la pelong ru ha ka snong harin kata rabha ka bahap ha North Garo Hills District jong ka jala Meghalaya ha ka ba district medical officer ula ajin kren bat pensyai pat ba halor ka Ayushman Bharat ka Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana bat kiwi di ki scheme bala betengka na katanat ka koi ka khya jong ka sarkar pedeng ha ka jinga linti yala pat ba Sankalp Yatra la penlong ye kelempung ai jing sumar ye ki pat ba ha keleng ki district jong ka jala Meghalaya ki bakenthop ya ka East Khasi Hills West Jaintia Hills, East Garo Hills, but North Garo Hills District. Ka Menteri Sarkar na kaseng NPP, kabalong konong mikmat na ka East Shillong Constituency, siya ka yung darbar thawaan ka jala, kakong ampri ng do. Kalaong ba kanam kantat, lada kaseng NPP karaban penyeng ya ka kum ka kertong kaseng, ha ka election siya ka yung darbar Lok Sabha, kabanlong hausnem ubanwan. Habay kren bikin ang patay kubor, kakong ampri ng do, kalaong ba, kalong, kanong mikmat jong pat ba, bat ba ka kamram ka jong ka, kalong banyeng na kabentaw pat ba. Kumta kan kanran ni kantat, lada kaseng ka ibit ya ka, banyek hun ya ka election Lok Sabha, kum ka kertong kaseng. Katay ka Menteri Sarkar jala, kalaong ru, basyan kaseng kan say perkat no, halor ki kertong ki ba ka NPP kan penyeng. Kakong amperin kalaban rapru da kabaong ba kadai kadekot kaba pentulun ya ki kam joko sang NPP kadai ru kanong yalam joki pat ba bat kalong kaba kloy ban yeng bat yakun ni jing kanu gunur kapor na kabenta ka jing kisho prang bat kabit kabyang ka jong ki pat ba katu kani kubor lakut kablawan sepi na ka Akashvani Shillong.